time, and out of all these things. Kanigiri ka on your radio silong ka kubor man puli di kasan lijana kimat makongsan jong ka kubor. Sam umantri ron bak ni khalia de ki mobile tablet cheki laipusan hajar mut ki khna school daka scheme digital learning aid. Kaji pende uput hakin ritli jaka khaput jong Meghalaya bat Assam kala ban long no ha ubnai jeliu ni naitung mentausnem. Penkrek ka Assam ban penlong ya ka jingelang ka Commonwealth Parliamentary Association kasien ka baning kong ban penlong hari India. Bat sandur ka zoram thar jofate lailrel na inpoi ya ka yeng mani behe tam ha ka perthai ya ka ba ante hemi zoram ka ba kham he ban ya ka St. Peter's Basilica ka ba harum. Ki khubor ki babnia. Menteri orang bak Meghalaya o Conrad ke sangma nin ke sengi ula sam ye ki mobile tablet ki bala tip ki M-Tab ya ki bala tap ye ki jingi kai ki badan kam na ka banta ki khna school ki ba puli ka class 11 ha ka jingi lang ka bala long house so tham auditorium ha ka jingi don ka lang menteri ka tnat information technology uba Hamlet son doling ka scheme digital learning aid ka long ko we ni ki sin jam ki ba job tam jong ko sarkar jala haba ajing kran na kani jilang menteri ramba ula ajing ro ye katnan information technology kabala pentri kam ye kani kesin jam bat ula ong ba lai pusan hajar mut ki khna school kin yo jing toy ling ba kani ka jing sam ye ki M-Tab ka jing kran halor kamat ka ba ar na ka banta ban pendet ye uput hakin ritli ki jaka ki ba la ban sedang kala ban sedang no hau benai jeliu ni unai tung dausnem ya kani le thu do menteri rang ba jong ka Assam Himanta Biswa Sarma habe kran kinong tho kubor ha North Eastern Police Academy saw kwan nin kasngi Himanta Biswa Sarma ulo ong ba ki jaka hakini ki ndripli ki than ki berangsa ki dei ki bakham juan Rei nama babaro atli ki jela ki don ye kaman ko babha ban poi shi jing su thu chungot ban penbet yu pu usam ka don ka jing kermen ban poi shi ka thong ba on la ban penbet ki jing e baro habe dei bat ka so skular so thu jumut kabala dep soi habring ki atli ki jela Himanta Biswa Sarma ulo ong ba ka kam kalaya shakman bat nakaliang ka survey of India kan sedang ya ka jingpet binya ye ki jaka bat onsi ye ki maupun habaro ki jaka bat menjur artat ya baro ki jingpen bek ha Assam ka jingpen kre kalaya chaprang na ka benta ban penlong ya ka lempung jingelang jong Commonwealth Parliamentary Association CPA ka bajak Kini jingelang pedengsnem jong ka executive committee jong ka CPA India Region Conference kan long ha Guwahati na do ka khandai trik menta ubnai ulam phang ka yen ba khaw an ka Assam u Biswajit Daimeri ulong ba kani ka long ka sin ka ban kong ban penong ye ka jingelang ka CPA hari India ha ka ba ulo pentip ba kinong khmat na ki khandai tili ki than jong ka CPA kinwan bani shimenta ha kani ka lempong jingelang ka ba arsing lenter u Daimeri ulong ru ba ulampang jong kaluk sabha Om Birla unwan ban penpu penping ya kini ki jingelang rengkat bat ki bede ki bakra watri udai meri ula ongru ba kalong kasien ke ban kong ban penong ki CPA India Region Conference ha ka jila Assam kaban sedang na do ka khatwai trek menta ubenai ha kini ki jingelang jong ka CPA India Region Conference kaban long arsinenter onwan ban shimenta de kinong mikmat na kailang dari India ka sarkar India ka shimkhia ban pintikina ba ka internet hakari ka pli ka shngan bat ka lang babha bat bala ban shania bat ka babaro kinong pendan kam ki haban ai jing khen lada don kam ha ka jubab ka bala ai lang ba ka jing tho ha ka darbar lok sabha menteri khna katnat electronics and information technology Rajiv Chandrasekhar ulong ba la menteri kam ya ka Indian Computer Emergency Response Team ya ka bala tip muka CERT in kabadan yaki kendon kiban peniat bat pet perman halor ki kam sni lembak internet ki bat hombor ya ke jingsuk jingsangan hakar India Chandrasekhar ulong ba ka cert in
kala ai jing tem ba house nam arhajar arpuway kiba kum kini ki kam sni kiba laktip ngi cyber security incident kila jahdu khat saulak arhajar praspa khandai teli kat ba house nam arhajar arpuar tang hadu ubnai rempang kila dan hadu arlak khat arhajar sauspa propsan teli ki jinja thombor ya ka jing sngan ling ba ka internet kani ka khubor ka wan shapi ling ba ka All India Radio Shillong kawai ni ki kan hun yam ka Mizoram ya ka balatim ka Zoram thar zufate lai relna empoi kalapan kre bante ya ka yeng mani ka bahe tam ka perthei hakasnong tenzol ka baha Serchip district jong ka Mizoram ka bajangai kumba prap new kilometer na kanong ba Aizol lembah ka World Bank Road aba pelat ia ka jing sangdor ya kani ka yeng mani urondo ulaong ba kani ka yeng mani kaba on ai kerteng zufate pathian biakin poi kanong ka bahe tam ka perthei kaban kring bat wan ra ya baro ki jai benri hapo ka wei ketenum ka jing he jong ni ki yeng mani kanong ar pulai hajar praspa khandai point san ar square meter kaba kham he bani ka yeng mani bahe do menta ha ka perthei ka St Peter's Basilica da praspa khandai point san ar square meter la ong su su u luando haba la ong ru ba kani ka yeng mani kandai ka nong kanti jong baro ki zufate ni ki jat nizo ki beran hakaleng ka perthei bat onte ya ka leng ba ka jing no asnyang ki pat ba bat leng ba ki jing trei bat jing sakri mon sobha ikong liomon warba ibelong ibe ni kinong ruai ibah ka kerdan ka ba kli du jong ko All India Radio Shillong kata i top grade artist ila klat no ha ka ndritri uyayong arjar arpuar haka porsi biji no phaisngi bat ka jinglet on tap dan burami I kanong haka pratri uyayong kata la shai kasngi haulum jing tap jong ka balang Grace Covenant ha lauso tun Shillong kahima khat ar lungdo Confederation on Sports Arts and Culture kala penlong ya kata masai ka balatip ka penne lariti kum si benta jong ka jingshat sajer ka balong ko wei ni ki jingshat tunrai ba paunam ka baju penlong sisin sisnam Haribhoi district la ban pen kan mau ba ka shat sajer ka long ka rukom shat tunrai ka ba ka hima khat ar lungdo Haribhoi district ka kwa ban penne pat pen km kalong ka jat jingshat tunrai ka baju le de kilong suana du ndain thai ya kani kata masa la penlong ha kamaran football ha ka snong bernihat ha ka bau MLA ko Umsning constituency uba Jason S Maulong ulalong kongsan badu MLA ka jirang uba Sosthenes Sotun ulalong usumbut kongsan baro armut kini ki MLA kila ajingero ya ka sinjam balashim da ka hima khat arlindo federation na kamantaban penne ya kani ka jat jingshat tunrai palat shispa prapusan klur saulak teli ki dawai tika covid la de ban ai hakari kat hadu benta haka nationwide vaccination drive katinat ka ko ka kya jong sarkar India ga yetho ba palat khat san lak sau kunda hazar teli ki dawai tika la ai hakari nen kasmi ka jingkhen ya ka jingko gibrio na ka jingpang covid nta kalong khandai pu pra po nyun trio na ka shispa si hajar si spa kandai pu prangot kibrio kibayo ye ke pang covid kila kot nyin kesngi kabla kanti ke jingken jong kiba kot ni ke pang covid 19 hakari India sapalat sauklur arpu saulak mut hakawi pak kaliang ha Meghalaya sa samut kibrio kila yu thmai ke pang covid bat ringkat bakini baro kibarang dan napren ke pang haka jella ki dan khat prangot da ka jingkot jong armut ki nong pang covid nim kasngi ka jingkhen jong baro ki bala kot ne ka jing pang covid 19 ha Meghalaya hadu menta kalong khandai pu arhajar sispa nrebu prangut ka election commission jong ka jila Mizoram klapen benai ka tarik penong election sa ka district council jong ki chai binri mara ki baha siaha district jong ka phang sathi jong ka Mizoram kata ka mara autonomous district council MADC ka tarik thap kerteng ka tarik thap vote kan nong ha ka santri u jemang nadu ka pon nyu bijin step adu san biji janmin bat ka sngi nyu vote kan nong ha ka khandai tarik u jemang la ong ka election commission jong Mizoram ka tarik ban thap kerteng ka benta ban yakun yaki arp santli ki chuki nong ni khamat ka MADC kan nong ka khat lai tarik menta ubnai bat ka tarik ka khat do ban weng kerteng na ka jingi kun kan nong ka khat pratrik wi yong election commission ka Mizoram ka ong ru ba ka jing jurip ye ki kot thap kerteng baro kan long hi ha ka khat lai tarik wi yong
Kat tu gani ko kubor lakot ke Belawan Shapina ko All India Radio Shillong.